kajing yo jubab andang eksamen na kapor na ka sarkar India ya kajing dawa pentrai kam ya ka inaline permit ha ka jala Meghalaya kala punlong ya ka Hinyo Tribe Youth Council ban kentu ya ka sarkar India bakade ban ai ka jubab shai na ka no benta jong ka ILP ba amlong ban pentrai kam ha ka jala Uba Robert June Kharjarin u President Ulaong baka Meghalaya Residents Safety and Security Act Araja Arpo kadon haka ya ki beniat ki baya srim bat ka ILP ban khang ya ka jingwan rung kerthlap ki brio nasabar jalla bat kumta ka ia ka sarkar jalla ban shim ya ka rai Ulaong baka amendment bill jong kaniga act kadang sakut bat ka sarkar India bat kumta ka sarkar jalla ka ban shim khia ngai haka tu ka list ka bagi keren ngi ba ki keren ru ka amendment jong ka schedule siaga jong ka concern jong ka India tina ka liang jong ka seng hadin ka jingwan ban penpau ka jongi ya ka jingbom la su ka jongi ban up na ka liang jong u deputy minister tu ko por ula ayengi ka assurance bahaka por baka session jong ka parliament ka yat na ka liang jong ki minister kin lek ban kendu ya u prime minister ti ngisongan ai kuble ya ba kilale ya ka ik bakula na ka liang jong seng ya soban ai kuble ya ki ya ka baki la le ya kan kam hare ka ba kham song sa alut kolong ba ya kimi lenti ba haba ki ya kendu ngin yo ya ka result ho kilale kila ya keren ban mi kimi lenti kila ya sat ha le se namta ka jing dawa jong ka jela ba jong ka jap ru hi bar hui ri ka ba kham sung si bat kolong ba u prime minister badun burom jong ka ri ke jongi u khlam sham la ai kanu ka jubab ka basai la un ai ni la da bat la da ai ru bale ai ru ngi khlam yo i ba kan dot kum ka ja jubab ka ba la ya thu leng ba u menteri rang ba hakilat thai kubor kadi bet ka tu ka jubab ka barim ka bala jubab la baro saula ne sansna ta examine ti kejingkli kolong ba ki benta ki ba ka sarkar India kadang examine sa lada dei ya ka ILP ngini keren na syapang jong ka legal examination nani kejing persyang ban ya keren ya ka jingbiang na kaliang jong ki an ngilatip sai ba ka ILP kolong ka babit biang no beli la pentrikam ya ka ha sautli ki jela kalau ada syai kata ladan bon ki hun ki bacalan ya ILP syadu syaki high court ki bofer buat kumju uru supreme court bat haman baki challenge ya kene ka an ka ying ka syari badan burom lani ki ying ka syari badan burom ki la perkesan baka concern no kari India ka sya lani ka bit ka biang ban pentrikam ya ni keren sepang kata ka jingta jong ka ILP ya ka lat jengok kai pertai lani kata ka tourism ni ladap kerensai ba ladap hipet haki wei ki jela ki ba pentrikam ya ka ILP menta ka jingdon jong ka teknologi mo kebangila ban apply ya ka ILP lani ka electronic ILP ya ka ba omdon kam ban de sim form omdon kam ban le yang lan ngisu upload ya ki ngisu pendap haka komputer lan haka mobile ke jongi ya ki detail ni upload ya ki code ki sla ke jongi ni supha da ka mobile apo ar minute la de pha de si hadin bala de pension no rim ba ka jing ai ya ka LP ru ka di benlong da ka ba supha le si de ki PDF tingi ina kata ka liang ru kam dan ka no ka jing kata ka ban bun kam ya ki bru lan ne ka ban perkhat ya ki bru ka ba ong inom le ban thak ka jing don jang teknologi ka la wen no ya ka ne ka jing e ka ba ngi mudur ba kan don la hakapor ba u speaker dom bakla jong ka Arunshal u wan sani u ong ba ka Arunshal menta kala pentri kamit da ka ILP bat ka suk ban yo bat kui ki jalaru kilale umta ti nyam yo i ba kan don kata ka jing kata ya ki no jong kai perthai light no kata ka mental block lani kata ka jing shu sngau ha ka jimut ba o haban le kata ndri ki bobun na pding ki bru jong imtang ni spend ha ka social media ha ka mobile bun kenta tikan EU bangin spend ar minute ban apply ya ILP ni haban spend ar lai minute ban apply ban apply ya ka tiket ban le chano ka flight dan ki tikan EU bangin le kumju ya kata tinggal ada ongru ya ka sarkar India tu por bangin kendu amit sang yang ba lajin na phila ro ban bu ya ki niki facilitation center le si haki
airway lani haki airport lani haki jaka kiba kini ki kali ki rung haka jala ka jongi lani le se haki ni ki jaka haka border area banlong kum ki facilitation center man pensuk kita ki beru ki bertemu ki bit ki biang banrung jala ti kum kataru ngilad de keren ngilad de jubab bakalong visible kalau don ka jing kata ti saka ipat dan examine to ka benta ka balai ki bangilai keren na ka por kalong ka baka mekhlia ka de ka transit steel mo ka ba ki don ki katu ka ni ki bru ki ba yat na asam ki habang penut kam ya ka mekhlia ko transit steel ngila keren sai na klia ka jongi ba ka jing themu jong ka LP kalong ban yada ya ka jalan na ka jing sha tampat no ha ki wi ki bru na kata ka jing long over population ka jongi kanang ba kinom yo bor ban kini ya kasen sya ta ka jongi kanang ba kinom yo bor ban thit khando kanang ba kinom yo bor ban wan kini ya ki kam ki jam ki jongi ka badan ha jala kadi kata ka jing themu ka jongi ban dawa ya ka LP kemut bangin yada ya ka jing long kerpang ya ka riti ka dusto dia ka tin ka thlik ya khando ka syam bat ya ka pot ya kata ka bangi khot ka political right dan ya ka hok ka jongi ha ka sen sya ka khadar bat ka economic right ka hok ka jongi ha ka yo ka kot ti ni lengi ong ba lada phikwa ba kanom kata ya kita ki transit passenger ai no ada ka transit pass mo lada phi ya tang ba sim ka transit pass anda phi la cross part ya ka stit drop no ya tu ka transit pass ani ya thu ba phila mi na tu ba na ka jala ka jungi no blai ka jing thmu kolong omdei ban haras ya kita ki bayat hari ka jing thmu kolong ban yada ya ka jap do lojong bat ya ka jala lojong dikum kita ki idea ngila dep keren nak wi ko por ti hadu umta sa ka ipat badang examine ke jingkeli ke mangi kwa ban keli yo menteri rang ba kolong ba menteri rang ba jong ka India kwa ban examine ya kanu ko bentang kwa betik hatu ki kwa ban examine nak benta jong ka an ni pi kwa ban examine ya kata ka benta ka bakta igi transit passenger lani ya kata tourism sa kanu pat ka benta ka ba phidang kwa ban examine ngila kan syairu bakam don ka contradiction bat ka schedule ka schedule ka don la ka jong ka benta ban yada ya ka riti ka dustur ya khndo siap ka LP ka don la ka jong ka benta kam don kata ka contradiction nobly ka LP ka trikam ha ki state ki badon ka article la spa nya kuai kum ka Mizoram le ka don ka article la spa nya kuai ka don ru ka schedule ka jo upor ti sa ka ka benta ka badang don kambat ka examine ki ki area of concern ki baka home ministry menta ka kwa ban examine ni kwa ban yo jing sai menteri rang ba jong ka jala ude bener thuk yang ni ha ki nu ki benta ki baka sarkar menta ka examine lani phisu ong examine sa tang just for namesake tingi nak kalian kaseng ni dawa menta ba yo thuk yang ni ha ki nu ki area ki examine khang ba mengiru ngila ban ajumut ikta ki area na blei ha ki jing yo i ke jongi kelong don su ka benta ka bom pat sai ngila ya sailot ka badon kam menta ka sa betam ka pol kalwi na kalian jong ka MRCC amendment bill ar-hajar arpo katu ulada pinpek kadi kadi ka ada form lani kadi da ka wipat ka benta ka bakhamisrin bat ka LP nadu bangi dawa ya katu ka amendment bill ngel kharsai ba nomor katu ka jing dawa ya tu ka bill lada pidangkan mau kadi kalong ba hakapor ba baro ki ong ba baka sarkar India kanom aisu ka LP sa kino ki state ki batamai tinggi ong bala da kam aisu dan baling ki muara da ka state lo ka ba don pat ya ki borani ya ta ka beniat jong ka LP ka balong srim bat ka LP hot kam dei ka LP henry ka don ya ka similar power la ni ya ka ju ka bor ti henry hadin ba ka sarkar India kala aino ya ka LP ya ka Manipur tinggi don ya ka ju ka hok bangin yo ti kini ki ka MRC amendment bill ar-hajar arpo bat ka Bengal Asian Frontier Regulation Act ki la jan long ya ka ju kini ti la dang yo ka wei kam don ka no jing kata ti hot wat la dangim yo i wat la dangim yo i ha ka tu ka memorandum mo ka baki ong ba ka don ka MRC amendment bill Henry ha ka statement jong chief minister Akiwe next statement UI kebawang ba we have also tried to discuss on MRCC.
tinggi kami nanti ba elesi kin ya keren lang ya kini na boleh kini arteli ka Bengal Eastern Frontier Regulation but ke MRSA Amendment Bill arajar ka spirit kalong similar kalong kumju wat lada ka don ke jinga pier le se tang haki kerteng bat hang ni hatai tinggi kami nanti ba ladang yo kawai ho lada phikli yang ke SYC bada komsu ka preference lada phikwa yang banjit hot ni ngin ya bechaka ILP bechaka Bengal Eastern Frontier Regulation Henry namar bagi dan arteli mentaki balong very similar ni iya agajing stop jungka home ministry but jungka sarkar jela ban op ya kano but lada pi pajit yang iru kemengi ong pi ke preference ke jongi kadai ke Bengal Eastern Frontier lani kata ka ILP